Ki khana shenrang bakantai apo khatnai snem no jala Meghalaya gilapo ke jing khun final la Lumpung long ta Indian Soccer Futsal Federation melatip kum ka Micro Futsal Championship aja opsan ka bakhan nyo ka long Karnal Singh Stadium jongonong ba Delhi. Ikin thai lon ra ye ke jing job kum kan hun la du na wa film pasai ka Assam da Laila non ka ba shenrang gilawan ba ar hadin bila sha film ha ka Kerala da Laila a. Ti khana le kai ball ki dei blami na school Joel Gatpho Memorial Higher Secondary School nongkan jang West Khasiels District apo jingalam jong principal Reverend PB Kharbani kentup yu head coach uba Krau Kupar Kharbani ka team official ka kong neba nyokor lupa jindiang ban belakarsan da All Meghalaya Soccer Futsal Association apo jingalam president ba Samuel Hasha na pediang burom bat pelong ru ik jingalang penkup burom ikite ginong lekai haum sling river district akashitrik unok pra arja opsan kinong lekai blayo khusnam kerpang kum ki best player ikin thup lagi sendrang daul nam disuk rasmut na West Janti Hills district jowai bat ka lawan suk lingkhoi na West Khasiels district na nong stoi like tarik but mencai wan pai da kajing keman ba baro artri ditim wala da kawi kawan baar first runner up they kawi pat kalong champion kata kalong nagalian kawi under 19 girls ke kabaar pat kalong nagalian jonga na la kami play sa Samuel Hasha Balayalam yangi nadu pastang badam day mai try ni baro minong poi sa dari banle simentay kenika All India Soccer All India Micro Soccer Championship 2025 daga jingdon jongi la sei yang iki ikini kena jongi adu lagi senong kendong bokarupe adu senong basor but ikini kena kan thai kumjuk adu juga kom te kane ke koi kalat lagi benta kena baro te kum bansu ai kajikan kinyak adu pon ni kum kino yalam ya kena di tap kemen badan kenika All Meghalaya Soccer Futsal Association ba kalong kawai ka benta ka ba crowd ban yo organization ta kum ke sport ke nam kren sebun ke tang katahi problem nang don kat bat ki kum ta association kaptam ya president bayalam ni kene ka benta sa Samuel iban senang yalam susu na kawai kesnam bat ngata duai yo tingkat bat ni baru ki player pa unang yo kamay kokot pakya unang sei ki kena na gawai kesni panle alam ni si kanu gun benta bawo de ban alam ning pa kan ka association de tanggi ni kitin bakhyat election akne ka por ringkat bat ka association ka jongi hi baro gawai ni pedang sobha ya kine ki champion ki jongi ki rang yale kai bat ki thai yale kai ki badon sap na kane ka jalla Meghalaya ki jongi aba kila mi nang ne na po Meghalaya na kane ka jalla ka jongi ni le ti sudah andrai ndang iwan phai pat menta amdai shu ka ti sudah andrai da ka jingkaman rangkat bat kine ki trophies bat ki medals ka bag milayo te nakaleng ka jonga na ai khumle shibone ha kane ka por ya kine ki player jongi kan thai ba chenrang bakila lekai bha hakne kasin ka pamenta namar bakane ka Micro Futsal Championship 2025 kadeka 17 kadeka ba khatnyau kabala organize ka Indian Soccer Futsal Federation kabala long hapo nong ba Delhi hapo Karnal Singh Stadium hapo New Delhi te ngasokman hadu kata-kata ba nyem la wan phai ti sudah hendrai ni la wanra ya ka jingjob bat ni la wanra ro ka burom na ka benta ka jalla hi maro ka wai te ha ka ne ka por nga ai khuble kerpang nengkong ya ki kmi ki kpa ki bala sha snobha
ya ki khun ki jong ki ban dai yeshim menta ha kane ka national championship bad na ai khublai kar pangro ye ki bahain hasam ki bala support na kwenta jong ki bad kan thai bat shimrang bad hagju kapor na ai khublai kar pang ya i principal jong ka school Joel Gatpo Higher Secondary School ki badon rekat bat ni hangne bat ila lait ro shadu Delhi ban ai man simlang ya kini ki khna samla ki jungi bat hagi juga por i la pelaj por bat i la yalam ro ya kini ki khna namar tang manga maroi namla ai khublai kar pang ro yau kraw hangne don lang rekat bat ni hagi juga por i coach jong ka Joel Gatpo Higher Secondary School idon lang hangne i Nabaro i don rekat bat ni la yalam lang ha ka jing yalam ka jonga rengkat bat kini ki player rengkat bat kini ki official ki jongi ni la wanra ya ka jing job kat no ka jing ngau comment bat ka jing so sa wrong ya ka jalla Meghalaya ka jongi wat lada ki player ki jongi ki berit ki player do ki wai ki ba he bat ki ba jurong handrai ngampoi perkhat mars ni player do ki wai ngau ani kan hete la shutun bam hi tharai handrai em Nagaland jo kishin rang ila poi final bad ka Kerala kala thep laigol yangi ndrai ni Nagaland jo ka Meghalaya ni thep argol te kala job ka Kerala bad Nagaland jo ka Meghalaya ni yo ya ka runners up te ila trishitom bahai ndai ba ailat namar ba ka final te Nagaland jo ki kan thairo kila trishitom ha kila kendo ha ka semi final batka Tamil Nadu ka jilla Meghalaya jo yi kala thap yeki ka no gol mana kane lai gol le thap yeki bad na ka Tamil Nadu 0 the last saka final part ni kendo batka Assam shakhay bha kila Rishitom kini ki player ki jongi bad Nagaland jo ka Meghalaya layo thap hadu lai gol bad ka jilla Assam ki 0 te hadu kata ki yo 0 te kata gade ka jing Rishitom ki khna samla ki jungi nang ne na po jalla hang te hapo kane ka national championship ki wan hadu ar tali ki state ki ban yashim banta hagjing sha kidang don shu re ki don pat ki ba ki khlamla ban poi shu namar ba kala ni pala ka por namar ba kimbian shu ya ka ya ki tickets ki jongki te tagrau ki khlam poi shu enrai ha kane ka sin ka pamanta ka Indian Soccer Futsal Federation kila organize bha hapo Delhi wat ha ka por ka ba dia ro te Nagaland ka jonga hagne ka por ngashim kalat ka kabu ban ai play kerpang ya ki members ki jongi jongane ka All Meghalaya Soccer Futsal Federation nga haban yaw kerteng hamta me hagne ka por ya i palwan marwin i badai hagaju ka por dei finance secretary jongi i bala no sniang ro na kabenta kane ka championship kne khansoi kat ban ila ai Nagaland ka jongi na kublai kerpang ro ya i Kenny Marbanian mai ro i la yarap lang ha kane ka ban pen urlong ya kane ka jing job ka jongi ka bangelawan na po Delhi na ai kublai kerpang ro ha kane ka por na kabenta i wei inong mi khmat badon burom jongi iba Pius Marwin u MLA badon burom jong ka Ranikor constituency ula yarap bat no senang lem na kabenta jongi ban pen urlong bat bangin yo ban lein kai Shapo Delhi te kita kini ki parlok parjor ki jongi ki bala yarap na kabenta ka jongi na ai khublai kerpang ro ka bangamla banjer kerteng ye kiwe ki members ro bat ki parlok parjor ki bala ya no sobha na kabenta jongi bat pelong ya kane ka jing job hakane hakini kisni te na ai khublai kerpang ro na kabenta ini i founder jongi i BD Burma udai napo Gujarat udai founder jong kane ka Indian Soccer Futsal Federation hakatai kasni ki balayodon mentalang ki long patron jong kane ka ISFF IRS Biyani
RS Biani bing patron bat la don langro u Presiden Binod Jidwa Presiden juga ISFF bat Colonel LK Bora ide chairman juga ISFF napo Assam bat hage juga por idon lang ini Jitender Sharma Vice President juga ISFF bat nga ay kublay karpangro ya General Secretary Ravi Verma day napo Gujarat di kalau nggak basyong shit hadu kata ni expect banwan ini Dr. Mansuk Mandavia hak tegas ni tangba im syam lala banwan di wala kataru di ka championship jungi kalau nggak job kalau nggak seiso di ngikerman scam ba lembaga ni kajing job kajungi nagaleng juga national ki la offer yang ni ban pelong ya ka national championship hang ni apa nong ba shilong kata ka di shi benta ka senjam ka ba ka jela Meghalaya ka jongi kayo offer kum kita Henry Khamyar banyo tengi kerman scam ban pelong ya ka national championship jong ka senior hang ni hapo nong ba shilong jongi hakini ki uni usna manwan arja rakunriu lese haki nai ki ba ar ne ba lain in sai pet in sai shong perkhat bhabat ki members baro ban pelong ya championship ro kaba job mereka ne ka bangiwan na po Delhi pat kade jogi under 17 or under 19 but under 16 under 19 but under 16 te ki khna ki jongi pat ni sulai tang joka under 19 namar ba ki under 16 baro ki along exam dot te ka jinglek ka jongi ro kam sham la long leno kam sham la vijay Henry kala wanta ya usok jong ka jing job te ngakerman scam let's say Nagaland jongka Sarkar Nagaland jongka the director of sports let's say kin phai khmat lem nagamanta kini ki khna samla ki jongi ki bala wanra ya kane ka burom te ikerman scam ba kane ka futsal sa stanggat no muslim shu Nagaland jongka national ro kin sa recognize lemba ka ministry jongka sports but kan sa long permanence namar ba Nagaland jong ini i chairman hak to besi ila ong ba Nagaland jong i minister ro i Mansuk Mandavia ro ila manjur ban ai ya ka full recognition nak banta kaneka futsal micro futsal but nga ai kublay kerpang agle ka por shu abangan tukut ya baro kibala don ti iban yarap yani hakane kasni tenga ay kublay kerpang but nga yakini kini na dilungi kindon habden ka jiko jingke kinang lekay bha shushu nang nay syakmat but kindon shushu kata gaman sim ka jingyale ba amday tangane kasin menta finkut no ka jingyale ka jongpi Henry ang kerpat yaki baro panang nay syakmat kinang penjur shushu ya ka praktis kinang penjur shushu ya ka lekay ka jongpi bangin wanra shushu ya shibun ki jingjob hakiwi pat ki championship kawan sawan then akalenga jonga ngamda don su shibon ki aka na ay kublay kerpang hagane report ya baro ki members ya baro ki kmi pa ay kublay kerpang ro ya madam ambolin badon lang bat ni hangde na koi kapor se koi kapor te ay mensimlam ya ki kena samla ki jungi te nai ay kublay kerpang ro ya iramba don lang hangde nang ta ki parents jong kini ki kena by don lang ro garmen scam ba umlen ka koi piwe bat banang pensur susu ni kon ki jong pi banwan ya lekai ya kum kini ki kenca jing lekai sports namar ba ka sports ka dei ka we light na ka jing pang ka jing shitom light na ki kam snew kam di kam bam te la da ki khna ki minot thap ha ka ne ka jing ya lekai te kamut ka jing mantoy ka dei na ka menta ki te tang ka ta hi na kalen ka jonga te indon na issue nga su ay kublay terpang ni we ban nga ay kublay kerpang ro ki members di jong ka association ba ki la ratio tom ha ki la don rekat na koi kapor sya koi kapor